jam syuk try amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kadun nginget, kita nget sisa bau belai ulang bau ha. How many of us really believe that God is good in our lives? But kadun ngun dapat jenging lamat yang kata kesing pa kesing belai. How many of us has received the goodness, have tasted the goodness of God? Yes, I am number one. God has been good to me. Amen. Belai ulang bau ha dah sisa kesing jengi. So this very afternoon, ang nagka-janmit, ang nagka pasingin, at penbana, yang kata kajing pa kajing play, amen. Ika ibo play lali ang kajing sing, amen. Hating nalong lakloy, penbana, kajing pa kajing play. God is good, and all the time. God is good, all the time, and all the time. God is good. Here we go. Bila matap ti banyaro ito, amen. Kasi siya ulong play will have in this age you can another bump to good, to the bump to good. Hallelujah. Baka jinsi siya jo kulang pating na pating mandiyo paro. Oh, yeah. Oh, iya ro yang ngot main ngot step. Ipin panaba melong play will have. Oh, yeah, why? Why melong papa? Jam you wala. Try me long ba pa jing he say jong me ne bang ju. Let the blood sing happy right jump. Come on. Hey. Try me long ba pa jing he say jong me ne bang ju. Try me long. Try me long ba pa jing he say jong me ne bang ju. He just been real. He just been real. How the birthday baro. Bateng la bateng. Long play of high and this is you can another bump to good to the bump to good. Hallelujah. Hey, hey, try me long, Papa Jesus, they jump me in bump to good. Oh, la shisha me long, try me long, Papa Jesus, they jump me in bump to good. Come jump it wide. Oh, try me long, Papa Jesus, they jump me in bump to good. La shisha me long, try me long, Papa Jesus, they jump me in bump to good. He just been real, how the birthday baro, bateng la bateng hatu bangsawa. Hallelujah, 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 imani ame, imani lo, imani ame, imani ame, hallelujah, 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 imani ame, imani lo, melamba. Oh, God is good, and all the time. Oh, hallelujah. Say singing baru ada kekasih. Try me long baba. Hey, try me long baba. Jingi snake jong me ne bang chu. Oh, dapat dono pas ngomong irwan. Oh, try me long baba. Jingi snake jong me ne bang chu. Oh, dapat dono kabak kemen irwan. Oh, try me long baba. Jingi snake jong me ne bang chu. Try me long baba. Jingi snake jong me ne bang chu. Oh,
ก็จริงพาก็จำในก็ทวายมันก็สเต็ปมันก็สกีโอ้มันกินสินจามก็บางอีกจามก็ทวายไม่ลงเพลย์ว่าพาโอ้มันก็ปวดเป็นริงมันเสียงก็ทวายนี่มันก็จริงพาก็จำในเพลย์โอ้ยังไงไม่ลงว่าพาเฮ้ยไม่ลงว่าพามันกี่ปวดมันกี่ปวดไม่ลงว่าพาไม่ลงว่าพามันกี่ปวดมันกี่ปวดไม่ลงว่าโอ้ไม่ลงว่าพามันกี่ปวดมันกี่ปวดไม่ลงว่าโอ้ก็จริงแม่นี่วาย come on มันกี่ปวดมันกี่ปวดสายชีสินสายชีสินไม่ลงว่าพามันกี่ปวดมันกี่ปวดไม่ลงว่าพาไม่ลงว่าพามันกี่ปวดมันกี่ปวดไม่ลงว่าพาไม่ลงตัวไม่ลงว่าพาจึงมีเศษจงมีในบางชื่อโอ้กินเนี่ยเราบัมชื่อก็ฉันเราบัมชื่อก็ Try me long, try me long, Papa. Iman man kapur, try me long, Papa. Kijat ben real, hagap pertay baro. Patay na patay, katuban sawan, imane yame. Hallelujah. Hallelujah, imane, sangame, upamelo, oh imane yame, imane yame, hey, hallelujah, hallelujah, imane yame, upamelo, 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 melong baba, yeah, hallelujah. Oh, going for fast as you singing on, who play along baba, hallelujah. Woo, hey, melong baba, man kipor. Man kipor, melong baba, melong baba, man kipor, man kipor, melong baba, come jump, melong baba, man kipor, man kipor. Labang lama ni kecing bahasung play tu terajam, melong baba, man kipor, man kipor, melong baba. Say you see it, melong baba, man kipor. Man kipor, melong baba, melong baba, man kipor, melong try melong, try melong baba. Oh, la shisha melong, try melong baba. Oh, la shisha melong, try melong baba. Trong minute, bum to try me long, Papa. Kijat ben real, hang up birthday baro. Patay na patay, katuban sawan, imane yame. Come on, hallelujah, hallelujah, imane yame. You pamelo, oh imane yame, imane yame. Hallelujah, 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 imane yame. You pamelo, you pamelo, you pamelo, you pamelo, you pamelo, you pamelo, melong baba. Melong baba, hallelujah. Tôi nay chỉ có trạc và chăm cho trying on hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ko tuai melong o play bo bha ko tuai. Yes, Lord. Pagkijing stage me ko tuai kinian do bam jikut chodo bam chikon. Kijing stage me ko tuai ki thamai man ka step up lay. Ban ngi em ko tuai ka kijing stage me ko tuai ka ne kan no phashi ko tuai. O ra shisha ko tuai chistu. Wala ding yan ko ran maka them ka singi ka jingap ko tuai. Melong ring ka lemani ko tuai melong o play bo bha ko tuai. Tuai menum e no la ne lindet no ing ya play. Menyadon ring ka lemani ko tuai sida bakut ka pathaya. Patuai kena kono paisi ko tuai ngi don ko tuai kena ka jaka play pana. Baban ruai ba melong o play bo bha ko tuai. Wala di ki boro sadong jikim ilong bo bha ko tuai. Rai tuai kena ko long ka jikisha play. Ba menyai long play bo bha ko tuai. Oh da shisha ko tuai. Ngipin menang ba melong play bo bha. Oh wala prenje ki aka ko tuai saudong changi ko tuai. Wala da ki milong ba bha play. Oh melong play bo bha. But menyai long ko tuai. Jesus na iyame na ba jing is nay bayay ne kiski jonga kidon hagik di jong me na du jing mi jong kasmi ha du jing sem jong ka ungan yai rawai ya ka jing ba u try sai sin you right ngai yame na yame na ba jing is say bayai ne kiski jonga kidon hagik di jong me na du jing mi jong kasmi ha du jing sem jong ka ungan yai wai ya ka jing ha u try sing wai lang shilenter melong bayai ne shilenter melong bayai ne oh da shisha melong shilenter me yai long u ba bha taronun bat ka por baro ungan yai wai ya ka jing ha u try say sin ngai yame ngai yame oh na ba jing is ne na ba jing is say bayai ne kiski jonga kidon hagik di jong oh da shisha kidon na play na do jing mi jong kaski ha do jing set oh ngan ngai wai ya ka jing ha trong ý ngôn thoại chỉ lên tên mấy ai lòng ba tha đã đón một bất cả bor ba ro ngan ya wai ya ka jing đã có tôi của chân chỉ lên tên mấy lòng ba ai nè chỉ lên tên mấy lòng ba ai nè oh la Surjong me try gaya lang ling ba trong ka ding hamid ba do melong hajat ya baro melong upa ba ite ba lo ba jat oh lain oh ngan aga jing pa she let there
Ben bagi dang long go twa ki dong shun ki chom ya play. Ben wan man long go twa ben punya sup yang ya play. Oh melong da shisha play wa pa. Bang idap go twa ko dong ko sngo go twa ni ka chan mi. Ya ke ko ba mele aga jing go twa. Ban ni ruwa bi bana go twa ki na no pasi. Bom don show play dai tam na me go twa em am don go twa. Oh, ki play, ki jabri kolong ki play thala de twai, mana thau ki bani mi ka khando wa play. Oh, mana pen pau ko twai ka ta ka jingene ka jami ko de man ki por ko twai ka jing ka chang ya play. Par hadu ka ka khlemat ko twai ngi dang ring man sim ka twai di ka jing bha ka jam. Ka di ka jing ya ne ka jami ka jing snake ka jami ko twai. But sa shi sin yong khublei shi bon ko twai. Sa shi yong khublei shi bon ko twai. Oh yes, Lord, we want to say thank you, Lord God, for all the things you've done. This is shakru am don chu play ba kome ko thwai. Hapring ka jing bam yai ne ka jing ko thwai man gi por ko thwangi kular ya me ko thwai. We thwangi fail ko thwai man gi por. You will never fail us, Lord God. You will never fail us, Lord God. You will never leave us ko thwai. Wa ngi leave me ko thwai bon sin ko ngi phai dien na me ko thwai. Right thwai Jesus mem sim na phai dien na ngi ko thwai. You are so faithful, Lord God. And we want to say thank you, Lord God. Oh, da shisha ko rai dekat jingit ka jami ko rai ba kring pat yang ko tunga cha jan jami ablay. Rai ba kani ka jan met ko tuwa kani ko paisi ko tungi wan plung jingit dan me ko tuwa. Rai mla eat chuwa ngi ko tuwa dekat jingit ko bam jikut ko tuwa. Oh yes, Lord God, you have loved us with an everlasting love ko tuwa. Oh, da shisha ko tangi nom laban it me ko wala dam de shisha bam la it chwa me mingi ko. Dam de shisha ko bam la yap shwan mara jangi ko thwa. Inom la ko tangi nom laban su thu ko how much you love us ko thwa. Oh, da shisha ko thwa Jesus you ko play shmo nam play. Thank you for your love. Thank you for the cross, Lord God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, men sim janga yirwa. Men sim janga Truang yame, truang ban manisha, banjukun habor banjing langs im jame. Iralakti, naralakti, bato.
thầm yang mira ngainya Jesus samyami ko twai mama ichwa yangi o men sim changa twanyame ko twai truang ban manisha bam ko twai chisu nga ijame chisu nga ijame satang chisin irai nga ijame chisu nga ijame men sim jangan Trang yamin Tuang ban manisha Bang chukun Habor ban Ching long sim Oh melong sim jangan Oh iwan marwa lagi kti shimi kotwai Nara lakti Kong katak pingyay ti siya may kutwan Oh, rala
Giêsu ngài Yahweh Giêsu ngài Yahweh. Hallelujah. Tung nay thắp tình bật jam cho Tuhan, amen. Ila ban iyo Tuhan ngam inyo play. Itang kami kataw baka nakulong bola Yeshua yang ini, amen. Thank you Lord, thank you Jesus. Hallelujah, hallelujah. Dia kabanin kong nga ay ngu iublay ba upan la ingi pa dia sa hisin mila abadan hakani kajaka kaburam baro kalong siya utray ublay nung penim jongi tinga priang subhay pil baro kikun kijo ublay kiba aban poilang kani kapor di shwa bangin ya sprang tin liban pendam hakijing dubai liban IT ublay kani kapor ngingu yami ablay ba kupaju bah beneng ublay bahal kliat tam ublay badan bor halor baro milang ublay halor ki blay milong try halor ki try milong siam halor ki siam ngiwan ban mani yami ngiwan ban pendam mila dia ki kijat ki jomi try jisbi basayangi nakata ka babatam jo kamit ki jomi hakani ka no paisni hakani ka singi ku pa bokodor ki kun ki jomi ngiwan atrai bangi berat no ngibu no swa sharut atrai ki jingkus lai ki jongi ngibu no swa sharut atrai kita ki ai baru atrai ki jimperkhat ki jongi atrai pangka ai jo ka jingim ka jongi ku pa bokodor ngiwan khmat jomi ablay ka bagi dang sngo ya ka ktin ka jomi try jisu Perang mami yang iwe try jisu ilang baka ketin ke jomi. Tray hajim ke jongi ko pa bokodor. Si mami ablay gani ke por baru berangsa. Penslep mami ablay ki skor ke bakan jaman siam. Penslep mami ablay ki jimut jemperkat ke jongi. Ba minum syak ya ke borjo ke jingdom ke borjong unong suan try bela bantu no try kata ke borjo pelit jimut ke jongi nak ketin ke jomi try jisu. Si mami ko pa bokodor. Habangin yo ban mina kani ka jaka try. Try ngi dua ablay bangin num longsu kita ki ju try ndre ablay. Ban penkalai ngi ablay nakaburam si kaburam da kaktin ka jomi ko pa bokodor ingu yami ablay jisu bokodor ipan kini baru aktin jisu ngi pan duai amen dia agani ka singi ba mentang nya pet bat nga khniat ka tu ka ni nakaktin ka jong ublay oi sibun ki bangila ban pet ringa duai ba ka grace ka jong ublay kan yarap ingi bangila ban sngut thu kita ki jing jeliu nakaktin ka jong ublay di shwa bangingin ya chaprang ben sngo ya keting ke ublay ko banyak thu ya kawe ke jing thu khana kata ka jing thu khana kalong sipang jung arngud si parlok kila vacation si kawe ke jaka nakatakam ke jongki bad habagla sa hakatu ke jaka kila perkat bakin lek kai sini basatai bagi ke baja kalong bakilet ban sim ya kawe kata ka cycle ke bakila ben syong arngud bagi ayat saudong ya kata ka jaka ka baki kisah bagi kita kilum ki basalor bagi raya perkat bagi ya puson bagi ya rai bagi persyang bagi lek ban kiyo kita kilum di way basyong ahmad uliu ula syong ahmad ula bad you steering but way padi uparlok jong u bakateng umak ula syong hadir mauru ula bad you tau steering ujong u ban tadi kelas dang ban yayat di kelas dang ban poy hata ka jaka ka bakham op ka bakham kiyo tiep khendiat Tiu tahu liu ula anyon jubor ya tau pedal ujong kenapa kan ka cycle baki kisyong kanya chakmat tiu layu da kabor ka jung kan ba ula henry kan ka cycle ka jongki kamya chakmat la kumbalai minute la syong kata ka cycle ka jongki henry kidang sakut sa haju tiu ni liu ula lingo ula perkat ba balai jayu hatu kadan jingtot akan ka cycle ni kumno benadu meni ka cycle kaya henry menta andala poy hakani kajaka ka bakam penkiu khandiat kani ka cycle kam na shuban kiu hang tadi ulah persang sipang umla shu ulah saw kedur ulah eb umla shu boleh kenu upai sidin ben pej yo tau parlok jong umak ben pej ba mau ule ayu ka basngau lingo ba ka basngau samrki kalomba uta uparlok jong umak udang bat kita kibriek na dien jong Uniu banak kamat udang yu iki pedal ki jong baka cycle kan ya chalor kita kilum henry uniu banadian padi udang bat ya ka break berdatiang artat bayo ka tu syadien dikani ke jinga tu kanal esi kalong kum kata kalasan ke jingi kayangi ba bun sin ka jingim ke jingi kum ki khun ki jong ublay kidon esi hoy ke jing thang ke jingi kwa ban progress chakmat ikwa ban ya chakmat ki bakin jablay
Kiai kita kibangi kata kejadi ke jongi bat ublay. Hindrai kidang bun kiai kajim ke jongi kibabat break. Kibun kiai kajim ke jongi kibatan yangi syadien. Hoi kejing terang bakajing kuak kajungi kelong begin ya syaprang. Kajing kuak kajungi kelong begin kiai syakite kibasya jerong. Hindrai kemomentan kidon kiai kibor. Kiba kajing ya nanti kajungi kikun kijo ublay kibabat yangi. Baik kibatan yangi syadien. Dia kani kasih kebamenta nginya pai bat nga sa kaktiin ke jong ublay. Kata kalong ngai katanya ka jingim kristan ka badai. Ka jingim kristan ka badai. Lani the ideal Christian life. The ideal Christian life. Kebamenta tu kajingnya tu kana what u Apostle Paul belato shibun ka bentan ka kaktiin ke jong ublay ngi i. Au tok kasti ke jung uskinong room nang bahnyo dukat bakasan okum nu ya kata ka bangang kwa ngamla ban le re ya kata badi ka bangam kwa ban le ngale ya kata aka jingim ke jungi kum ki kun ki jo blai ki don kita ki batan yangi syadian di halo jo kane ka phang jo ta ka jingim kristan ka badai tu ngenya phai bat nga sa ktin ke jo blai ngenya pe ke ba ka ktin ke jo blai ka don ban kren changi hakani kasngi tu ngenya phai bat nga sa Kasiti ke jong upol, skinong kolosal nong kabalay, kadukot kabaningkong hadu kabasaw. Kasiti ke jong Apostle Paul kalinong kabalay, kadukot kabaningkong hadu kabasaw. Ngan puli, aktian jong ublay kaong kumni. Namar kata la dalapin mi lem ya pi bat ukris, tuwad ya kiai ru kiba haneng. Hakaba ukris udon ubasyong sakakti kamon ublay. Tup hin mut bray kita kiai ru kiba haneng. Om ya kita kiai ru kiba hakakendo. Namar pila yapno bad ya kajingem jong pila buri lem bat ukris ha ublay. Ondala pau ukris uba kajingem jongi. Onda kumta piru pin pau lem bat u ha kaburom. Hang ni ngila banyo i shibun kiai kita kijing buri. Baik kita kijing mayan ki bangila ban syam nak ketin ke jong ublay. Re namar ba kapor banti benya ya kani ki sautli ki dekat ginum don ya kapor. Re nginya pai bat ngang nya pet ke bangila ban syam nak kani ke bentak ke bangila puli mentan. Ka baningkong ka bangila ban syam nak kani ke bentak ka baningkong kata kalong. Nak kani ke bentak bangila puli mentan kata kalong ka jingkut jingmut. Ka jingkut jingmut. Lani kata karai ke bangi nginhap ban syam. Karai kebangi kem kikun ki jong ublay nginhap bansim. Hakani ka shiti sya yang angan subatai kendiat ya ka konteks ni kata ka jingja jing ni kata ka jinglong jingman jong kani ka shiti. Ya kani ka shiti la pia hakiar benta. Ya kani ka shiti barok kawai la pia hakiar benta. Ka benta ka baningkong kadai kalinong ka baningkong hadu kalinong ka baar. Bat ka benta ka baar padi kadai kalinong ka balay adu kalinong kabasaw. Hakani kalinong kabaningkong bat kabaar, u Apostol Paul utho shibun kiai kibalong kita kijing hikai. Upen utho shibun kiai ba peni syangi ya kata kajingem kejongi kumnu kalalong mentah ha ukris. Kata kajingyap kejong ujisu kajimi ipat kejong ujisu kajisius pa kejong ujisu bat kumnu mangi ngilayap no hakapop kum tater-ter. Hakan kalenong padi kabalay, hakan kalenong kabalay bat kabasaw ngi menta u Apostle Paul usdang ya kani kalenong kata kalong u shift, ini u move, ini u mino, u hikay no, ini u kelano, na kata kajing hikay siya application. Na kajing hikay siya kita kiai kibangi ngi habban le. From theory to practical. Na kajing hikay siya kijing penurlong ni kijing hikai. Shibun kiai lesi, kubang maning inumla ban pedlut baro kiai kebaja, haka balang kejong ublay hanong kolosai, haka nong ba kolosai. Kawai kejing ja jong, kabalang kaba don hanong ba kolosai kata kalong, bekilangat hakawai kata kabong ika ke Colossian heresy. Hakata kejing sengau tu bakla bah kejing hikai bakla. Bagai kata kajing hikai bakla kalong ba ni pensngau bahaya ublay dak banging ibut ya kaan ke hukum. Legalistically we are trying to please God.
Dah kejing le niam le rukom jengi ngi persyang ben pis ngau bahaya ublei. Wa Apostle Paul hakani ka siti ka jeng uwong bangim la ben pis ngau bahaya ublei dah kejing le niam le rukom jongi. Sibun ki hindrai nya pha ba nga sa ketien ke jong ublei. Hakini ki ka ni ka bentak mingila puli mentan. Hani ngi ui bau Apostle Paul ka kentien ka beningkong ka bau tho kata kalong namar kata. Namar kata therefore bunsin kim ki kun ki jong ublei habangi syam ya kan ni ka kentien. Namar kata nya ben pet shwa ke belatho haswa jong kata. Haswa jong kata nya ben pet ben puli khnang bingin skau tu ke ka bebut hadien kalong. Bunsin kanika ka kentien namar kata kawan ra kita ki bakhya. Kawan ra ki jingdawa ki bak kedien ki jong ublei kadawa nangi. Hakani ka siti ka jo upol skinong kolosai. Kalenong ka balai, ka dekat ka beningkong hadu ka basau ngi. Kidan ki katu kani ki ba u Apostle Paul utho ka tin jo ublei ka peni shingi. Kata kalong ba haba ngi kim ki kun ki jo ublei. Ngi yo han de sing yo ngi itu ngi ngau tu ya kata ka badai. Ka jingim ka jongi baro ka nyat bet ka jan renti. De sing la benong ka English. If we get Christ right, we will get everything right. Kata kadai, kami fokus ke jong Apostle Paul hakini dibenta. Kani ke kentin, kami perkat halo jong ni ke kentin namar kata. Kemo mentan, kadai ke benta ke bau Apostle Paul u shift nok menta na ke teori si ke praktikal. Desi kami julong ke jinga keren si parlok ki jongi. Busi ngi judon kum kita ki discussion ke jinga ter jingmut. Kay ka baja kalong desi ngila banyak keren sibun ki baja ki barok ki balaja ki barok ki bangla julong desi ki kita ki plan ki jongi ki jing temu ki jongi shwa ban kot ngi jule kum ngi juong namar kata ngi ne no kumta hisien ha bakadon kani ka kentin namar kata expect ngi di ban community ya ka application nya ban community ya kata ka jing pendon kam ya kita ki resolution lani kita ki rai ki bangi ngilasim. Jadi maka kata kadau Apostle Paul punan kambun sin ya kani kegentian namar kata Henry namar bakapor padi kenum sya yangi bingin pet ya kani kegentian in details namar kibun ki bingin aban siam nak tin ki jublai ki bangi haban pet hakani kasngi kum ki kun ki jo ublai ku bo amantan kani kegentian namar kata kadawa yangi ya kawe kata kalong bangi hab ban kelah ngihab ban kelah kani kegentian namar kata kadawa yangi bangi hab ban change. Kadai ka way na kikintin ki bau Apostle Paul uskaw tenat ba ban tho haka kitin ke jong ublay. Mentah bangi ngipet u Apostle Paul uskaw tenat ban kentu uskaw tenat ban hukum ni ki banget. Bamenta pila yo uskaw ki jing hikai namar kata tu pendon kam yaka. Kani kadai ka jingdawa ka jong Apostle Paul lagi kun ki ju ublay ba kalong kumta. Kadaw kalong balay. Kadaw kalong balay. Kani ka jing dubai ka jongan nam ta jungi ki kun ki joblay hakani kasni batrai jisu hakani kasni ai ba mangiru ki basyong hapo ka jing prang jok tin ke jongmi hakani kasni ngin poi hakani ka rai belong namar kata balai wa Apostle Paul usa tho ya kani ka kentin ka we ka long ka bo mani u tho ya kani ka kentin bulsin juban ra ya ka application hadien jong ka theory. Tu ai bakani kan dek kasni bangingin ya kendu shisha ya utau jisu balami pat kumba wa Apostle Paul utho wong nu namar bala penmi pat ya pi lembat ukris namar kata tule kumta tu ai bakani kasni kan kasni ke bangi ngin mat ya uta u jisu u balami pat kumbalong wa Apostle Paul ni iya ka story ke jo Apostle Paul rangi puli ya ka kitab ki kam ki apostol no ka bakhandai ngi ya tu ka jingkela ka bamut ke jong Apostle Paul kade ka bentah ka ba u Apostle Paul u yakendu u yasham ya ublay u Apostle Paul u yakendu ya u jisu ngi ke jing temu jong Apostle Paul kum tau parisi u batep ha ya ka tin ke jong ublay anda haba u layu i ba ka jingai kristan kelas dang ban yar kelas dang ban sapriang keleng saudong ka himarum wa Apostle Paul ulech kita kirang ba niam bulapan ya ka jingbet bula ban le ban pinstom ben ya ka balang ka jong ublay wa Apostle Paul ulech Damascus
baka ketin ke jo ublei kong komnu kat ba udang don hakalin ti sa Damascus kendit kensan kalawan ka jingshai na beneng baulahat na lord jo ukulai bagi kemat ki jong u kila berngut namar kelatap kita kisarau bar kawe ke jingkeli ke bau apostol Paul ukeli hakata kasngi hakatu ka kalimat kalong who are you Lord medei uwe ablay keketien kebasawan na beneng kalong ngalong u Jesus Christ ngalong u Jesus ya Obama mi pensitom ben kata kadai ka kalimat ke ba change ke ba peringkalayu apostol Paul bakadai ka kalimat ke ba change ka theology ke jong u barok kawe baro si kata apostol Paul ungej bau tau Chris unsawan kidang yayap kami kum ki jiu ya tau Chris umesaya ubansawan henrei ka ni ka dei ka khalimat ka bau snau tu bau tau Jesu balong umesaya ubasisha ulawan bat ngi nglasanar panaya u kata ka jing yasham ka jong Paul ka jong usol ha ka khalimat ka change ka theology ka jong ubarok kawai bar ka penkala ika destiny ke jong u ka penpai ka jim ke jong u 180 degree but nangta shim la phai dien chu kani ka dei ka jing duai ka jong a trai Jesu ha kani ka singi a bangi nya kendu yami u Jesu balam ipa ai ba kani ka singi kan long ka singi ke ban penkala ya ka jingim ka jongi le si baro shi ka tangi la don ki jong ki jing skau thu ki jongi la ki jong ki theology ki jongi laki jong ki jing ngau tu ki jongi ya ublei laki jong ki jing ngau tu ki jongi ya ki e ri ai ba kan kasi ngin ya shem yami ublei ubashisha will encounter the real deal nginum beat around the bush nginum shulet ban pen ngau ba nginum shuwan ban shu pen kai melen henrei ngin ya kendu ya kata ka bashisha kani kan ketien gumbo mantan kadawa yangi ya karai kebangi ngihap bansim kum kita ki bangit ki jong ublei la dayangi la penipat kumba u apostol Paul wong namar ya pila penipat lembat u Chris namar kata la dayangi la penipat ringkat bat u Chris kadon kam yangi iwei kum ki kun ki jong ublei bagi don ki rai ki bangi ngihap bansim ki berdecide ki ban rai ki ban batai ya kata ka jinglong jong ka jing ke jongi Punsin kumbawa mentan apostol Paul jus kau tenat dan pendon kami akan nikah kentin namar kata kawai na kata kalong arkurin san kat nyo apostol Paul wong kumno namar kata ada unu udan ha ukris ulalong ujing tau batamai lada unu udan ha ukris ulalong ujing tau batamai hakmi kabarim kalalek no kabatamai kalawan namar kata therefore ka Bible kasih ke ong namar ba lada lah lada unu ulong how Chris ulong ujing tahu bertema Henry ke English version ke Greek ong therefore namar kata kuma mentan kadon kami ngi kum ki kun ki jo ublei baka haban chin cha ka jim ke jongi kadi bendan ke jing kala ka jim ke jongi ku bangi ong mentan ar korin san kanyo namar kata lada unu lada kadi ka condition lada unu udon ha Chris ulalong ujing tahu bertemai kita ki barim kila jano kila lekno hakmi ke bertemai kalawan sisin bengila don ha Jesus Christ sisin belangai ha Jesus Christ kinum la syu benri tengan ha kita ki jinglong ki barim ki jongi ninum la syu bendong la kha yang akum ni nama kata kadau Jesus ong you have to be born again ninum la syu benri tengan bendong ngati la kha yang hayang asem kilong kumta namar kata kadau ngar ngolong kumta ninam la syu benri hai ta ki jinglong jingman ki barim ki jongi ka tin ju blei kong kumnu kita ki barim ki lalit no hakmi ka batmai kalawan bakla bujili kata ka barim kum ki kun ki ju blei kalong ko bedon kam ngi ba ngi haban poi hakan namar kata ju ka jim ka jongi nya pai bat nga si kawe ke bangila ban siam nakani ka benta ki bangila puli mantan kata kalong kabaat kajing penbet ya karukam kami hadin bingla kendu ya ujisu kadi bendon kam ya kata kajing penbet ya karukam kami ka correction kajing penbet ya kata karukam wat karukam pet kajungi ki belong ki jong ublei
hang ni ketin jublei ke ong tuat ya ki ru ki ba haneng tuat ya ki ru ki ba haneng ka New American Standard Version ke ong kum ni set your minds on things that are above not on the things that are on earth tu bu den ya kata ka jing penet jing mot ke jong pi ha kita ki ba kinja beneng om syu ha ki ba kinja perthai lada yang ni la penipat bat ukris hang ni u apostol Paul ong kum nu ka long ka bedon kam yang ni bangi hab ban wat ya ki ba ha beneng hang ni kani kam di tang ka jing kentu la ni tang ka jing kerpat kam di ka request ka bau apostol Paul wa ai shangi kam di ka request ka ba ka ketin ke jublei ka ai shangi henrei kani ka imperative kani ka hukum kani ka hukum ka bau apostol Paul ong kum nu wong tuat ya kita ki ba happening set your mind on things that are above not on the things that are on earth kani ka bangi haban le la dangi la kami la di bangi la long kita ki bangai ki jong utrai ki bla mi pat rengkat badu jisu hata ka jingyap ka jong u limba ka jingpen baptis kum ki khun ki jong ublei ka long ka badon kam ngi bangi hab ban rearrange realign haban penbe biang pat ya kata ka rukom khmi ka jong i sa sisin balinga so ong kumta kadaw ko long ba bunsin habang ngapet ngajulek keleng ki jaka ai kendo iki kristan ki ba per hakapor ka ba meningkong kanu ka jingkrang ka jungi ya ublay ngasngo kumba la don mono ba khang ru ngan lej bek la shatit haying shabom haying ru ngan lej bek don ka por ngi thok haying la de kali haying piwan shi ai nyom be ngilet shata ngilet don kam henrei nyiwan sha bible study namar blay ngi trang ya ki belum ki bakin jablay kum ki kun ki jo ublay habangi kam la di bangi la mi pat ringkat bat ukris kalong ka badon kami ngi binga ban penbet biang pat sa sisin ya kata ka rukom khmi ka jungi ya kita ki ba ken jablai nomor kata kumi imentan sisin bangila kami la di bangila em kata ka jim ka batmai kum ki kun ki jo ublai ki desires ki jungi ki haban change ki values ki jungi kita ki bangi penchong dor ki haban change kita ki jingkrang ki jungi ki haban kela ki jing kwa ki jongi ki haban kela ki passions ki jongi ki jing skau tenat ki jongi ki entertainment ki jing pen berai jadi kita ki jing pen bernia ki jongi ki haban change habangi lai kendu ya ujisu ke jingim ke jongi ke dei ben kela nadong syadong mentangim dei shu belong kum kitu ki belong menshwa nama beli ba mentangil em kata ka jingim ke balami pat ringkat bat ukris ke bawang mentan habayangi la penipat dekat bat ukris habangi la ikendu ya tau jisu belami ipat kita ki baro ki haban kala kajim ka jungi busi ngajuong kani kadai ka problem ka bangi jusyam ha ka balang baro kawai ang balang baro kawai kam thau tanya kani dai general salon sar ka balang ka ju ublai sisini bong bandan jingduai kendiat ki ban poi si mani ka bangi ruai padi try milong kham koridor ya ka kesian try melong kam koridor ya rupa. Try melong kam koridor ya kimalunai. Hakajaka ka bang ngaju minister ngaju syakri ketin jublei ngaju ongkum ni. Shibu mentala dadan Ahmad jongi benong. Kadang lesi khatsan kilo ka kesiar. 24 karat gold. Arpsau karat. Ka kesiar khatsan kilo. Lada ong sipau bejingin peli ka jing kang jong kani ka ying mani. Uta uba poin nengkong ulak ban simkat ba umon ya kata kesiar ngangi scam ba kenda siteng tinggal yang lain ani uban wan ban abmin adu min mit lawan ban yang lain si lawan ra lagi jongki bedding lagi jongki matras lagi jongki tusok ban thia mit kenang balai ba kata sywa ka syapau beji ngandi uban nengkong ban rung syapo try melong kam koridor ya kesiar try melong kam koridor ya rupa ani ke jis ngau tenat ka puat bangi ngirwai Henry hadu katnu ngisim ya kita kikentian bikin long kibasisha. Abangi penlong ki Bible study kendiat kibanwan. Aba penlong ikijinga sing duai fasting la nang kam duna susu.
hatu utrai ulong ne em ubakordor hakajing kajongi. Kumbo mentan namar kata tungin penbet ya kata karukom kemi kajongi. Kum ki kun kejo ublay. Sa sisien pat le si kabangi dang yok sngoy kating kejo ublay kan ni kadi ka bakran shwaning kong yanga. Kat bang adang puli kat bangi dang yok sngoy kating kejo ublay tu abang examine ya ladi. Ngin check ya ladi. Ngin pet hae ngila kenriang. Hae ngila yat. Hae ngila bakla. Bangin pet ya ladi mentangi don hae. Bangin sengau tu ya kata ka jinglong ka basisya ka jongi. Abang ipet yang ni ka ketin jublay ka ong. Namar kata tuwat iki ru kiba haneng. Bunsin ublay ujudawa nangi kum kikun kijo ublay. Bangin wat ikita ki kiba haneng. Udawa yangi ya kan ni kawe kata kalong karu kompet ka jongi ka belakala. Ani kata karu kompet ka jongi ka badai. Udawa yang ini bengi di bendon yang kata kawai karu kompet kabadai kajing trang kabadai bunsian kum ki kristan kelong kabas ngosi ngiklat ya kani kajing shisha ngiklat ngilong kum tu ki kulai dei mensyang akan mau ko dang ring ayu iki kulai ki judan ke tu kajing ker lain kajing ka iki nak khamat balai banum penlong iki kulai bikin pech kadiang bes kamon hakaba kawan kekali nak kadiang lain kamon kinum panik kinum kelumat Henry ki keri ki bane kumnu ya ka khamat ke jengki bikin ya bet chakmat kum ki kun ki jo ublei le si ki don kam yengi ka don kam yengi mi ha bendon kita ki jengker khamat ki bakin jaman siem ke ben yarap yengi bingin ya bet ya ta ka jinyat lenti ke jogi bet ublei bunsin ka keting ke jung udawa nangi bo mentan ya kata ka jing penlet jingmut ka badai the right perspective but ublei ru kaketin jublei ka pani ba ublei bunsin ujukurku ya kita ki jat bri ki badan ya kata ka rukam penlet jingmut ka badai tunginya pai bat nga cek kaketin ki jublei ka kitab sam nang ka baningkong ka dekat ka baningkong hadu ka ba henrio ka kitab sam ka lenong ka baningkong ka dekat ka baningkong hadu ka ba henrio ki kita ki bahaneng ki bangi haban wat insyam nang ni syakmat. Sok uta ubriu ubam yad haka jingnya sela ki baman. Lem ni ubam yang haka lenti kinong pop. Lem ni ubam syong haka jaka syong ki barkiben. Henry ubaka jings ngau bahajong u ka haka hukum utrai. Bad haka hukum jong u perkat senya sni. Kau ini saya pulih syusyu. Aktin jublei kau kumnu, haka hukum utrai, ka jing ngau bah ka jong his desires, his pleasure, ka jing ngau bang ka jong kalong haka hukum utrai. But haka hukum utrai, uperkat senyasngi. Habaong senyasngi kemud, he meditates on it day and night. Kemud 24/7, arpsau kenta. Haka hinyos ni haka sitayo baro ka jingim ka jong uperkat senyas ni ya ka hukum ka jong utrai kei ka bajaya ubri ubali akumta uba kata ka jingpet ka jong kalong ka badai aktin jublei ka penihang ni ka dekat ka balai terter ti unlong kum uding balatung harut ki waum uba sei la uso halaka ayom uba kasla jong uru kam telor no But ke ru ka ba ule kaman kan man bha ki beman kimlong kumta kadon ke jia per menta ha pedeng uta ubriu uba kata ke jing thang ke jong ke jing ken kor ke jong kalong shau blei menta kadon ke jia per uta ubriu balek kumta ka tin ju blei kom nu ulong kum uta uding blatung harut ki waum But utau ding belatung harut kiwa ulia kemnu usaila uso halaka ayom. Baka kisla jung ukim telur no. Terkong no. But ke ru kaba ulia kan man bah. Bila dangi kuak banyo ke jing kerku na ublay. Tu ai baka ni kan long kata ka bangi di banle. Tu ai bangi ngin wat. Ngin pen bet biang sa sisin ni kata rukom kemi ke jongi. Ngin poi biang sikita ki bakin jabaneng. Kembu apsul pol wong tuwat iki bahaneng. Nata dingi pet padi ke bajaya ubriu
ubam long kumta. Tin ju blei kong ki baman kim long kumta. Henry ki long kumu ustad uba jurong no kala air. Namar kata ki baman ki nom yeng hakata ka jing bishar. Lemni ki nom pop ha ka jinya seng ki bahok. Naba utrai itu ya ka lenti ki bahok. Henry ka lenti ki baman kandu no. Utau beriu ubadon bala penbet ya kata ka jingpet ka jong u. Ya kata ka mindset ka jong ka rukam perkat ka jong u. Ha kita ki ba haneng ki ba kinjablay. Aktin jublay ka penisya ya kata ka we kata kalong ba ublay ukerku ya uta uberiu. Kam don kam bunsin ni bet na dien ki jingkerku dei niang. Bunsin ni bet na dien ki jingkerku. Henry habangi le kumta ki jingkerku ki bet na dien jongi. Kum ki kun ki jo ublay la dangi kwa ba ki jingkir ku kin be na din jongi. To abangin don ya kabakum kani ka jat jingmut. Ngin be bangin wat ikita ki ki ba haneng. Aktin ju ublay ka hikai shishu yangi la dangi pai. Kashti ki jo upol shinong Filipi. Nong ka basaw ko kat ka ba pra ba ka ba khandai. Aktin ju ublay ka ong kum ni. Filipi nong ka basaw kat ka ba pra ba ka ba khandai. Ka ong ha ka bawai no ko para bangit. Ki bashisha, ki badon buram, ki bahok, ki bakhut, ki ba itnat, ki badayaro. Lada don kanu kajing baha, balada don kanu kajing yaro. Tu penya perkat ya kini ki ru. Think on these things. Ya ki ba pilanang ba pila pediang. Bapila yo snow bapila yo I hanga tu penle yakini ti uble ke jingsuk un salong lem bat pi. Hang ni wa pusepol wong kumnu uble ke jingsuk un salong lem bat pi. He will be with you. Hadin bengadap le kita. Think on these things. Shwaya kani wa pusepol wong kumnu nabakasni kelajan. Nabakasni ke jo utrai kelajan. Kabawai jo ka perthai kelajan. Nama kata kadau, kami ikini ki, wat ikini ki bahok, ki bakut, ki ba itnat, ki ba dayaro, ki babaha, bakum ta ter. Hal bangin ale kum ta, tinju blay ka ong, ublay ki jingsuk unsalong rengkat bat ni. Kum ki kun ki jo ublay kalong ka bas ngosi. Nilong kita ki belong earthly minded Christians. Earthly minded Christians. Nilong kita ki Kristan ki ba pet ya kini ka ba menta. Ni persyang bantau Ying siim yala dia. Ni persyang bantai khet yala dia kani ke perthai. Ni persyang bantai nam yala dia kani ke perthai. Akan mau ye we usim. Makatain ju buna prenju ngi itu ngi ya sko bas pangju Alexander the Great. Usim pau nam ubaka hima ka ju kelas sapyang kaleng ke perthai. Ajan ke basipawa ju ke perthai kelas sensyar ka hima ka ju. Alexander the Great. Ubarus pa ubadan bor bakraw bor. Akapor ba uklat udan kita ki lightly ki request ki wishes. Kata kalong. Doctors should carry his coffin. Inong penkia ki doctors. Kenra ya kata kasiduk medyap jong u. Balay ban peni ba what kita ki physician most skilled physicians in the world are powerless against death. What kita ki batriem ha ki doktor ki batriem ha du kata kim don bor. Halor juga bor juga jingyap. Kabaar, kajingkerpat, kajung kata kalong, baka ka possession kajung u, ka treasure kajung u, tak jingdon jingem kajung u baro kaksiar, kerupa bokom tater, kimau kordor, kat baka senduk kajung u kanyat, berat no artat ikita. Balai ban peni bak kita kaspa perthai, kata kaksiar perthai, kabanging yo akan ni kajingem. Ninamla banra siapalat juga ni keperthai. Kabalai ka wish ka jom Alexander the Great usim kaong. Beli amnu ban penmi ya kakti kamon ka ju sabar jo ka senduk medyap ka ju. Ban peni bawat uta usim bakra hadu kata-kata umla banra wat tang khendiat ru nakan ni kesla perthai. We strive so much to build a palace, a kingdom. Ni persyang kat bangi ngila da ka bor ka jongi.
bantai nam, bantai hima yang ladi hakani ka sapertai. Ngajiong haying na kapos. Wat isnyu bangi sap meni ihap hamadan ngimla ban rai anda bangi ngiap. Nginumla ban ra. Ibasting ni kibasting tam isnyu. Nginumla ban ra. Nama kata kadang kikun kejo ublay tu ai bengin wat kita kibahaneng. Nama kata kadang kalau kebetulan kami ngi ban haban penkela ya kata karu kompet kejongi. Kabalai kebangila man siam nak ni kebentai kebangila puli mentan. Kebah tinju ublay kadawan ngi kata kalong. Kajing penbet ya kajing mut. Kajing penbet ya kajing temu. Kajing penbet ya kajing mut, kajing penbet ya kajing temu. Menayam no kajing penbet ya kajing rukompet kejongi. Ya ka rukompet kejongi kita kajing be kejongi. Nya bencien si kita. Mentang kajing penbet ha kajing mut, kajing penbet ha kajing temu. Kadukot ka ba ar ka balai juga sti ju upol kinong kolosai. Tu kalau nong kebingin kuliah, dan nong kebalai dekat baar balai kau kumni. Tu pen mut berai, ya kita ki ru kiba haneng. Om ya kita ki ru kiba haka kendo. Namar pilayap no, kani kadai kadau. Balai ha balai kumta namar. Ba pilayap no, baya ka jingem jong pi labure lem bat ukris ha ublay. Tinju lagi kau kunu tu pen mut berai, meni kau kunu tu wat. Menta tinju lagi kadawa susu yang ni, bagi haban long intentional. Ngahaban lek kenang ya kata. Ngahaban lek kenang ya kani. Desu tambengin syuwa, hendak ngahaban damut berai. Damut berai, kita ki ru kiba haneng. Namar pilayap no. Bat kajingem kejong pila buri lem bat ukris ha ublay. Ada yangi kikun kejo ublay. Ada ngi kami la di bengila yap ya ka pertai, bengila sya ublay. Automatically kapaw kajing kumnu ngi ya kajing kejongi how we live our life. How we spend kumnu ngi penlut ya kajingem kejongi ha kani ka sa pertai. Kata kadai ke baka ketinju ublay kadawa nangi. Ya singila aban keli. Ya kata kajing keli, kiai kita kibahaneng, ber kiai kita kibah kendo. Kiai kita kibanyong kibahaneng, ber kibah kendo. Kiai kita, ber kita kiai kita kibangi rugi kuslai Ujisu ka gospel ka bakum uyok ni senong kabahan rio. Kadkot kaba lai pulai ka tinju blai kong kumnu. Henry tu pen yawa chwa ya ka hima ublay. Baya ka hok jong u. Dia kini kiai baru on sa ailang tam hapi. Shwaya kani, ujisu wong kumnu, wong pia kuslai shibun ya kita jing kuslai joka jingim ke jong pi. Pi kuslai ke ba pipin kup, pi kuslai ke ba pipin bam, pi kuslai ke ba pipin di. Ujisu wong kumnu ki boman ki riu pertai the pagans. They worried about these things. Ki kuslai ke ba kum kini. Ang tadi orang kumnu Henry mapi padi tu penya wat chwa ya ka hima ka jong ublay bat ya ka hok jong u tiya kita kijing kuslai ki jongi ublay orang kumnu on saai lang tam happy benang tadi habang ngipet ujisu ubatai orang kumnu penish pang ki simying bautu utiu lili usuntiu jong ka pentor. Wat Solomon ubah kaboru simna longkum kini. Kata dia bakal ketinju ublay ka om. Nama kata kada akum kikun kejo ublay. Dan ngingi kwa bangin yo kijing kikuna ublay. Ai bangin dan kini ki artli kijing kejongi. Kadu kompet kejongi. How we view this world. Kumnungi pet ya kan ka pertai kumong ka pertai ka bangin em kunum ne junong. Hakawe kasi yin salet yo na kan ka sa pertai. Hakawe kasi Shispa san post nem nang ni nganuot ban ong kani kawai. Shispa san post nem nadu kani ka khlemat ka bamenta. Om don weiru ubri uban em kani ka sapertai. Ngamong banga predik ya ka jingwan ju jisu hapo shispa san post nem. Ngitep hapo ka shispa san post nem. Palat ya kata om don weiru ubri uban em.
Ada ikalung iban kha hakani khlemat ka bamenta inu em spa sang posnem. One day ngin hab ban let no nakani ka sa partai. Ngap ban yang khamat jo ublay. Akapor bangin yang khamat jo ublay ayu ngin let ban ra khamat jo ublay. Kani ka partai ka bangi persang bante ngin numla ban ra. Sya kata ka hima ka ban sawan. Kubaw mani akin jo ublay bunsin ka dawa yangi. Ya kita ki arti ki bangi hab ban le ka jim ka jongi. Karu kompet, karu kemut, karu temu jo kaji im kajongi. Habangi ngila set it right, we will get everything right. Habangi ngila penbet ya kata, kiki baro kinyat bet kinyat denti. Hagni tinju blay ka ongkom nu apsul pol, tu penmut brai ya kita ki ru ki bahaneng. Busi na nga jukli kani kajing kli. Ke kata kajingmut jo kani ka kentin brai. Kaya jingmut jo kani ka kentin brai. Ngi maka percaya ka balong corrupted adu kata-kata tang syos ngawi kani ka kentin brai ya perkat kiki belum negatif. Henry kani ka jingmut jo kani ka kentin brai kamut ba unu ubri uba persyang banyo ya kata kay ka utrang ka jim ka joku unum snauhun kalba umpat yo ya kata. His life is not complete. Kajingim kajungu kanumpat long kata kaba hun. Kajingim kajungu kadba umpat yo kata kaba utmu. Kata kadi kajimut jangan dikatin berai. Kum ki kun ki jo ublay du kani kadi kaba apsul pol uang syangi. Tu pin mut berai. Tu pin be berai. Ya kita ki bahaneng. The things that are heavenly. Kubangi ju iya kan ka por ka juk ka bamenta. Kidan ki brio ki balangop haki jingdi pendua ki baper. Ki balada kimyo kamlong yaki. Ki hab banyo ki brai. Ka peniba lada kimyo by anyhow by hook or by crook lada di ban penyap briru kinle ya kata tang bekin lak ban pendat ya kata ka jingkwa ka jongki. Hagni ngi i ngamong bangir ngin le kumta bangin yo ka himaju blay. Em. Tungin ya be brai. Kemudian all kebangi jurai ketuka jinrai. Turn your eyes upon Jesus. Tungin kami kemat kijingi sya ukris ujisu. Bagi eki baro jangan nika pertai will strangely grow dim. Ki eki ba jangan nika pertai kenja rong no baro. Abang ingin but ngin be berai ye taki eki iba kenjang neng. Abang perkat ya nika kentin berai. Abang persang ban wanra ya kata ka jingmut ya singila ban sngau thu pa abang sngau thu ya ka jingim jo ujakob udai way uba brai ba ya ki jingkar ku jo ublay uba brai ba ya ki jingkar ku jo ublay un be un persangkat ba ula banyo ki jingkar ku jo ublay ka baningkong ka ba ule hoy kalong ka bamdey ule kanu usyukor bat usiklay ya human ujong u hakabon dino ya kata kahok kajilong men kajung usya u Jacob. Tadi uyo ya kata nama beli u kagul kajung kalong kakemar kajung kalong banyo ya kata ke price ya kata kata katong kajung kalong banyo ya kata kajing kerku. Kuslai banet de kiwe kiru kom tang banyo ya kata. Kabar ni hakapor kaba u Isak Schwab un kerku yaki kun kajung u omnu u khot yu iso. Wakilet ban be marat ban penyap ya kata kamarat sasyat ya ka wanra hanga bangangan bam kenang bangan yo ban kerku yami ujakob uliak kenu ba ukwa ya kata uliak kenu uliak ban syukur ya ukpa ujong kata kali ke jingkwa kata kali ke jingbrai jong ujakob habang perkat ya ke jingim jong ujakob sakawe padi ke ba pla kata kalong kapai kapor kaba usngau tu bakini ki earthly position kim la ban penhun yu hakawai kapor kalong kumnu kapoi kapor hakaba chua bun le bin kendu yu iso baktin jublei ka batai ba u Jacob uyale bat ublei u Jacob uyale bat ublei he wrestle with God ndi mong musia bat ndre udah wrestle udah yale bat ublei how Jacob usngau tu ban yale bat ublei kamlong kabala unum im lada uyale bat ublay unyap de shisha bat unum job ru ya ublay Henry kata ka jingkwa ka jong uya ki jingkerku kam stop no ya una kata
Hadu ba katin jublay ko umno, I will not let you go unless you bless me. Kata kadai kajing berai kajing Jacob ya kita kajing kerku. Badum kuslai lada uyap ru tang bu unyo ya ta kajing kerku. Kani kadi kita kajing mut jo kani ke kentian berai. Kum ki kun kajing ublay tu ai ba mangiru ngin long kum ta. Compare wala dang ngilong kumnu ngin du iki ru kani ka sapertai. Tu ai bangingin berai ya kita kiba haneng. Tengin berai ngin be berai ya kita ki kiba haneng. Ublay udang dawa nangi sibun ki iba kata kalong mengidei bendan hakajim ka jongi tang kawe katong. Kam tam kum ki kun ki ublay gidi bendan tang ya kawe katong single minded hakajim ka jongi. But bunsin kibri ki belongkum kita ki jiyo ki jingker kuna ublay. People who are single minded ki jiyo ki jingker kuna ublay. Wa Apostle Paul uday uway. Wangkum no? This one thing I do. Nga no nga kelat no kita ki baro ki basyadin ban nga be sa persya kadak. Ublay udawa ningi tanya kata kawe kata kalong. Ngidi benton tanya kata kawe katong. Kay kata katong nga jim ka jongi. Tu ay ba kita kanong ki belong heavenly ki bakin jabeneng. Kakadin ju ublay ru ka peniya kata ka momentan ki brio ki babaray. Way ni ki brio jong ublay. Ki balong ki blakal ku hadu kata kalong usiam David. Nyepet bat nga kay kata ka jingkrag jong usiam David. Kabas ngaw tanan ha. Kasam nanong kabaat pinyo kadkot kabasaw bat kabasan kong kumni. Samar pinyo kadkot basaw bat kabasan. Ya kani kaway this one thing. Tang ya kani kaway. Ngala kerpat na utray. Ya katangan yawa. Bagan yo syong hakaying utray baro kisni kerta jonga. Ya kaban kami ya kajing itenat utray. Ban ya keli haka tempel jong u. Namar haka sni kajing jenjaru. Unri khop ya nga. Haka ying jan jong u. Haka jakari ka tabernakel jong u. Un buri ya nga. Un kentiu ya nga halor umau siang. David uang kumno, this one thing I ask of the Lord. Tangkan ni kaway umpan sibun. Umpan ki jingkerku, umpan ni ka safety, umpan ni ka jingsngan. This one thing I do. This one thing I ask of the Lord. Tang ni kaway nga kerpat na utray. Bagan yo banyawat, bagan yo bensyong hakaying ju utray. Ublay uju kerku iki bakum kita. Di na makata daw, wat ublay ru ay uy kata kasil. Kanam belong a man after God's own heart. Ubriu, babe na din juga doon ke jo ublay. Abangin ngilong kumta, kum kikun ke jo ublay. Da shisha, inyo ban mat ikijing ku jo ublay. Angi iskan madang kalikat nungun apalin jungi kibakwa banyo ikijing ku baro ngin ra kikti. Kaya ki secrets, kaya kita kibut bari kata kalong tungin le ikiti ki arteli. Sa kaway ni. So way ubriu babe baray na din jo ublay. Kabahado man ta kadang ketik ikajing ko jong habang perkat ikajing ko jong kata kalong Moses. Ni puli kitab Exodus nang kabalay pulay ngin iya katu. Hadin ba ublay ula palat yiki kunsel nari Egypt lembak duriaw basaw bogum ta terter. Ublay ula kulari Moses uang kilej bat ngan long rengkat mi ngan pa yo angel jong mi. Moses ula yasayaan bat ublay uang lemda ka jingdon rengkat ka jong mi kalej rengkat bat ngi minumin anak ni ka jaka. Uang kumta. Nang tadi ublay halwa ka request jong Moses uang to. Ngan pa yu angel jong nga balay dekat bat mi. Bat hey ba menlet ngan long dekat bat mi. Ka klik kensan ya ka jing trang jong Moses. Batang katang pat labiang. Moses uang kumno tang kata atrai kam sim labiang yang nga. Now show me your glory. Menta peniya nga ya ka dur kamat jong mi ka buram ko jong mi. Ubray ya ka jingdon rengkat ke ublay ubray kita ki belum ki jong ublay habang ingi puli shwaya kani ingi Moses bunsin ulaya kran bat ublay halor ju ulum Sinai sau pos ngi sau pomit ulay ban ki shlor ju ulum de tang katu ka sisin arsin de ki babun sin ulay ula syong skilum sau pos ngi sau pomit bat bunsin ulaya snow ulaya kran bat ublay ban yo snow ki hukum jong ublay Henry Moses kwa syutang banyak sengau ya kasur ke jong ublay. Wang menta
show me your glory. Kapor ba ublay ukot ye Moses. Ublay, katin ublay ka ongkom nu, Moses ulah tap iki kemat ki jong u. Ulah tap iki kemat ki jong u na ba ulah siap tieng. Ban kemi ya kata, kaburam ko ublay how tu lau benyap ku baing. Kapoi kapor kaba kata ki encounter ki jong Moses ba ublay ki lalong. Moses ulah adik ya kata. Hadu kapoi kapor ba, uang show me your glory peniangai kita ka dur kemat ka jong mi try. Ngam ku asu bangan tap. Pen iya ngai ka dur khmat ka jong mi. Hadu ba ublay ha bantap igi khmat jong Moses. Tu ai bangi kum ki kun ki jong ublay ngin don ya kani kawe. Ka jing ku berai. Kata ka jing berai kalong. Berai i kita ki bakin jabeneng. Berai i kita ki bakin jabeneng. Bun sien ni don ka ta ka jing diau dai ka disappointment. Di sing la benong try hadu kat ni melale bat Moses. Henry udang du pa dia benpoi syarikanan kakta. Kat ni ulaya Shem, kat ni ulama, ulaya Syab ki kun sel na menta jong mi. Stang kendiat umla benrung syarikanan. Resya yang ban ong pi kan ni kawe kata kalau ki don ki special blessing ki ba ublei u ai syangi. Ki exceptional blessings. Kita ki jingkat ku ki ba aish ki we u aish kita ki ba be berane din ju ublei. Hawaj Moses sakatu kapor, bagi kunsel kirung syarikanan, gilai benyale atma shim na don rangkat syubat ki. Jadi ketin jublei ka Moses ulayok benlej syarikanan. Ikan mau kapor balapin kaladur ya ujisu. On the Mount of Transfiguration. Arngot kibri kibawan. Wilai jabat Moses. Moses ulayok benrung hari kanan. Namar balai bola be berai na dien jublei. Kum ki kun jublei. Tu ai bangingin long kumta. Bangingin long kumta. Ki exceptional blessings. Kita ki jingkir ku kiba pla kiba ublei unai syangi. Hanya tu dah kawe ki jingkir tu kana. Sepang jong uwe uberiu. Ba ka keteng ke jung kalong u Charles Thomas Stud. Means you cut in short city stud. Ude uwe uberiu ba pau nam ba. Famous cricketer na England. Baru spa, ayang kasam ko jo kimi kipa kideki, ila adeki big business people. Kibadan ki factories, ila dan ki companies bakumta, kiba per. Akapor ba ublei u khot ya uni u city stat akapor bodang dan arpusan snem kerta. Ula inherit kita kaspa kapau jong ki kimi kipa, family inheritance. Ula dan haraka Kejingdan jong langi kenya kapor ka bamta kalong kumbalai pu pra kelur. Ublei u khot ye u benang u missionary u ailut kita baro syaka commission. U ie ke England u yalam ki Henry ungud benet si China ban sedang ya kakam ke jong ublei. Ule ka kam ke jong ublei hadin katu kan Islam u wan si India benet ka kam ke jong ublei benang tadi pada ule si South Africa benet ka kam ke jong ublei u city stat. Mas ngau tenat ya kawe ke jingong ke jong uang kum ni. Tang kawe ke jing im ngalong ngadon. This one life I have. Kan saja no syan it will all soon pass. Tang ka ke balik na kabenta ukris kane junam. Kata ka balik na kabenta ukris kane junam. Ngadon tang ni kawe ke jing im. Kapan saja no. Ndai kata ka bangangan ne namta ukris kan kane junam. Uwan sa China. Balik kam ke jong ublei por budak arpusan senam buna penjingi arpusan senam dang sengut tenat ben akai football sengut tenat ben syong hayeng ben bernya di ki u Charles Thomas Stud city stud wang akapor budak arpusan senam wilu di kita baro wan China baranda uladap san puar senam hadin kemba arpu nyau senam commission kitu China ulami no boleh padi Belgium Congo bengkot menta ke Republic of Congo Democratic Republic of Congo. But hakarta kabasan puar. Apa yang juga jingban ke jing sidam ko ki doktor ki lakhangi ubenum lej. Ulej syari si South Africa benek kakam ke jo ublei. But hakata ka jaka uklat no. Kawe ke jing tho ka ba utho ka bangas ngo tenat ha wong kum ni. Singap nga on the English. Some want to live within the sound of church or chapel bell. I want to run a rescue mission within a yard of hell. Kibabun kisikwa ban syong hakata ka huy hai.
Belang sawa, kasaun kasur jung kita ki church or chapel bell. Hajan juga yang mani. Sengau shengan bedan hajan juga yang mani. Hendrai uni ong kumnu, I want to run a rescue mission. Ngakwa ban sedang ya kata ka rescue mission ka jonga. Within ayat afel. Tang lai put shwa baki briu kin kenti sha du jok anet hang ta. Ulet cha China usdang kam ka jong ublei, but ulet ikam ki bakrau a China nam ta kahima ka jong ublei. Kami ke jingkeli ke bang nang pun kre ikini. Ke ke banjala da usiti stot umlet cha China, umwan si India, umlet si South Africa. Ke banjala da William Carey umwan si India, ke banjaya ngi. Ki babun kiri, ki jat benriu, ki sinong kita ki bidang ab ya ke gospel ke jong utrai, ke ab yangi. Aingu ublei nam ta ka youth film. News nam yong we will go put on the shoes of the gospel ngin let. Kani kalong ka challenge. Mental ajan kut usnam. Ay bangin don karai. At least ngin mi syabar juga shalom. Ngin mi syabar juga Meghalaya. Kidang don ki society, kidang don ki imlang salang ka baka gospel kampat la banpoi. Abing ngin let cibukum kita ke jaka ngin yui ka keti ke jong ublei. Ka bakhadu nyepet bat nga. An pen kut no ata. Ka bakhadu ki bangila ban im hang ni. Bangila ban pet nya kani ka bantaju ke tinju ublei kata kalong. Tu im ya ka jing im rengkat ka jing community ka buram bansa pen pau. Ni expect ni community ya kata ka buram ka bansa pen pau. Dan ni la ban ong in short kanong ka bedang up. Kanong ka reward ka ba up ikita ki beri ke balik kumta. Kadkot ka basaw. Kolosai lai. Ong kum ni. Ondala pau ukris uba ka jing im jongi. Onda kumta piru pin pau lembat haka buram. Onda habang ile kumta tang ki briu ki balik kumta. Kendon ya kata ka opportunity. Kendon ya kata ka privilege of appearing together with the Son of God. Tang kita kibla bubet ya ka jing pelet jingmot ke jongki. Kibla korek ya kata ka jing rukompet ke jongki. Kata ka jing temu ke jongki la realign la penbet yang sa sisien. Tang kita ka tinju blai ko nu kin sayo kalat ban mi pau rengkat ban ukres ka buram jo. Ombaro tang kita. Maka kata kadaw ngakwa ba mangir minyo lang. Menya simbinta lang. Hakata ka jing pau ka jo ukres ka buram ka jo. Sibun ki kay mangila man pet hang ni. O ka perthei tang ying syong basa. Tang ying syong basa. Ka pangsenyat perthei ka ban put no bat ka. Tu be ya ka pangsenyat ka baburam ka banya junam. Ka perthei ki ying syong basa ngin le ayu. Ngin melaban rai nakan ni ka perthei. Tu ngin be kita ki bakin jabeneng. Ke kita ka bangin kanong ka bangin yo habangin ladong ye kita ngila do hang ngila le ngila don ni kata ka jat. Jingrai kata ka jat jingkut jingmut. Kidan kinong ki bangin su ina ka ketin ki ju ublei. Nama kata kadaw ng ibun sin ujisu ong kumnu uhukum ingi. Wat num ken shawi ki jingkin shaw ki jong pi kan ka saperthei. Ha ka baka sarang ber ka knyang kan yo ban bam no ya ka. Henai ken shaw ki jingkin shaw ki jong pi habeneng. Habeneng. Bun sin ngi ya kata ka ba u jisu dawa nangi. Kum ki kun ki ju blei tu ngin be brai ngin wat kita ki ba habeneng. Kata Matias no ko ba henrio ba u jisu kren ya kata. Abang ibe berai ya kita ki bakin jabeneng kidan sibun kinong ki bangingin yo kumbangi na imentan ninyo ban pau ka burong ko jong ujisu ringkat ba uwan siya kani kasa perthei kan sapoy kapor da shisha shispa na ka shispa ujisu unsawan siya kani kasa perthei dia si uslap kani kapor liur menta unla benumwan seasons might change. Kani kawe ke jingkular ka ba ngiyo inak ti jublay da shisha ujisu unsawan. Es sya kalau ka ba shisha kalau ka ba tikna ba ujisu unsawan. Bat kata haba ujisu unsawan obsipol ong kita ki balong kumta ki siyo ban pau lengkat batu hakaburom. Busing ju perkat ongin selet nyo sya beneng dai. Ongin selet nyo sya beneng. I want to go to heaven. Kaktian jo ublay ka peni dan ngipuli ka New Testament. Belasir nadu ka Old Testament i kata ka shadow jongka. But heaven will come down.
heaven will come down. Esi kumno kata. Sampai ke pon ngisi kerah lo juga kingdom of God. Nasyuat ang katrela. Heaven will come down. Nama kata kada uyok ni suang kumo. Kami ngayo iya ke ka Jerusalem ka batamai. Ka beneng ka batamai, ka perthi ka batamai, ka hiar na beneng. Hakabakum kata ka himangin yo. Ban sensyarang kat bad ukris. Junam la junam. Junam la junam. Bak nang tadi ngin ya penengkot. Ki kita kinong ki bangingin yo haba. Ngile kita ki jingkut jingmut kata kalong ngin sayo ban establish. Ngin sayo ban usher in. Ya ka kingdom, ya ka hima ka jong ubleh hakani ka saperti. Ngin sayo ban wanyalam mangi ya ki hima ka jong ubleh hakani ka saperti. Sibun ki bangila ban siam. Nama kata kada uji su angkum your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Kata ka jo ka hima ka jong ubleh ka badan hang tay. Kanwan hang ni. Manu balaban asya ya kata. Manu balaban wanra ya kata. Banwan yalam ya kata kahima. Tang kita kibla penbet ya kerukam kemi ke jongki. Tang kita kibla penbet ya kerukam jingmut ke jongki ke thong ke jongki. Tang kita kibla ban asya. Bila ban tikpat ya kata ke new heaven and a new earth. Mana tadi ngi haba ujisu unwan hakabor kaburam ko ju ngi. Unwan ban pendu no ban penjat no iu setan. Kitin jublay ka batay kata. Ar Thessaloni linong ka baar. Tadi ibe Thessaloni linong ka basa ko paniya kata. Aba Jisu unwan to siya an puli. Ar Thessaloni linong baar kot ka bapra. Anda kumta on penpau no ya uta ubomnyo hukum the man of lawlessness. Ya uba utrai Jisu un penyap da ka jing persat ka sentur jong u. Ba un pendam no thiau da ka jing penpau kata ka jing wan jong u. Ujisun sawan, ban penjat, ban demolish, ban penjat, ban prano, ban pendu no sendan ya usaitan. Ketin jubilei kong kumnu, unwan bat nu unwan marway. Ujisu unwan marway. Ujisu unwan bat kita, ban pauran kat bat uha kaburom. Kita kini kumnu, kita kisa penjat no tiau, pendam no tiau. Ya uta, ubriu bomnyo hukum, bulan usaitan. Ngiyo kita ke privilege. Ada ngile kita ki artali an penkut no kini kijing kerhu ki bangila ban ma ka jing ke jungi kilong tang kita si kidan bun susu kiwe pat tang lada ngila dunia ta kijing kut jingmut ki artali ki kita kijing kut jingmut bangya ban le kata kalong wat ya ki ba haneng wat ya ki ba haneng kabar kalong tu pinmut berai ya kita ki ru ki bahaneng. The things of the world kebuang Yohanes 1 John Stick jong Yohanes ke beningkong dekat kabar. Kalau nong kabar dekat bakat nyo. Iwe Yohanes ar dekat bakat nyo ong kum ni. Bat kata ka perthei ka ya ja no. Bat kata ka jingkwa berai jongka. Henrei utau bale e kamon ublei uyai sa bom jukut. Kata ka perthei kaya jakno. Berkata ka jingkwa berai jongka ka bekenca belai, ka bekenca beneng, ka bekenca perthei. Kan jakno. Henrei utau boleh ya kamon ublei, uyai sa bom jukut. Kan ini bakak tinju ublei ka ong. Omdei banga sutau, ali bakak tinju ublei ka ong. Nam ta ka buram ko jo ublei. Ai ti bengan ka po pria ai pasor dan idan ai. Hallelujah. Rishibon, Master Ecclesiastes kay bafila. Ahingi kanigasngi, kay gibangin letchiye ngin kuson ngin perkat, ngin kujumot, munday tamangin perkat, kay bangin kujumot. Nasutunat bahawan ong ba, hadian jungi kay borok, ngin hapan apply kajing jungi, adangim apply ngin pentrekam, borok kajing kay kalong leno ay borok. Sumunong bawat apostol Paul ada wiyang hini akhmat jungiru wikai pada ngimi nak kata jaka mi nang jaka ngimle ye insa komjo dang kaman kut jumut ko ne ko ngin leben yang lang ne ko por bangi phashu train kut jumut e ko bangi yo snow ko no mai ba in chu yo snow re tong in ai
kut jumut rai haladia bangin le kalau try la kren ingi di kasngi in kut jumut bangin le hallelujah trying you anak mat jume ne kapor ngi aingu me ka try ba me kren ingi ka try to shakri jo me ka try ble jo ka try pastor ecclesiastes ka try shisha ka try ble jo ka try bangi la pdiang me ka try bangi la doni me ka jim ko jungi ka try to ai ka try mungin mut brai try tangi kita ki basaneng ko try ble jo ka try ki ka try ki bei day bar ka mon ko jong me ki bei day able jo ka try but kahima ka jong me ka try ai ka try bangin sulong tang able jo ka try ki bei asgo ndre ba le ro try in kut jungmut bangin le ka try ya ka ai ka ba ka tin jo me ka dawa ka ai ka ba me dawa nangi ka try able jo ka try bangi su thu ngi tip ka try i kita ki rewards ki bainong ki bangin yo try habangi le ka try ya ka tin jo me ngi le ya ku kum jo me ngi le ka ai ka ba me ong ngi bangin le try ya rap ngi ka try we pi we ka try ho ngi don ngi long ki bring ngi du na ka try hanoi ka try able jo try ngi tip ka try am da ka but am da ka bon du bin sim jo me ka try ngila ban le ki baro try yarap ngi ka try kum ki khon ki jome ka try ban le ya ka benta ka try ka bangi dei ban le hang ne po sla khando ka try ble jong try andang ngila let nyo nak ne ka jaka ka try ble jong try ban don rum kat ban me junom ka try able jong try ngin nong snow try babe ka try ka jim jungi ka try ndoi ka try ngin so hon ka don jungi ka try bangila pendep ya kata ka jingya mare phet ka jingya phet thong ka try bom labu ngi ka try hang ne sla khando ka try ai ngu ime ni ai ka burom baro shime ka try bom me kren ngi ne ka por bom me ai ngi ka bor ka try wat ka try bangila ban le ka try ya ke ka bom la ong ngi bangin le ka try jisu ne ka por nga duai ka try bangi duai lang ka try ka jingkur khu ko jo me ka try we pi asngoi ka ka khu por ka try ble jo try ba ka try ble jo try ka ne ka try ble kan pelongi ka try ble jo try inang thau nang shrong ngi ka try nang thau dur ngi ka try ngi long kham stream bat me ka try jisu try ne ka por try pla ji khon ki jo me try nang ne ka jaka try ai ba ka jingi ba jo me bloi pa ai ka jingi ai jo me try jisu ba ka jing percet bor me men sim ko ai ki ni baro kin don kat ban ngi baro try bangin long ka try shidur bat me ar giri khoi ka lang surang satla ka bar thai ki bar khot kat par ka keteng jo me jisu na do menta macam bam jukudru amen amen hallelujah yero you try where lie yero you try blain kurkulang pi baro